Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah W Sohlang, uba dei u nongkyrshan jong ka NPP, bad uba la mih noh na kane ka party ban leit pynïasoh sha ka Hill State People's Democratic Party, u la kynnoh ba ka jingpyntreikam ïa ka skhim MLA ha Mawthadraishan ka la kylla long kum ka party scheme, ha kaba u MLA u la sam ïa ka skhim tang sha ki nongkyrshan jong ka party la jong. Bad kane ka dei ka jingjia kaba kum ki nongkyrshan jong ka party kim sngewtynnat satia ïa ka jingleh u MLA u Bah H Brolding Nongsiej. Haba kren ha ka jingïalang pdiang burom jong ka HSPDP kaba la long ha Mawkyllei, u Bah Sohlang u la ong ba ki don bun tylli ki daw kiba la pynlong ïa u ban mih noh na ka seng UDP, bad ka jingmih na ka NPP ruh ka don ïa ka daw. Ka bynta kaba khmat duh na ka liang ka jong ngi ka long ba ngin ym kyrshan ïa kano kano ka party ka bym don ka target ban ïaleh ban jop. Ngi kyrshan ïa u seng ban jop, dei ne em? Bad ha kane ka por kaba mynta, hooid na ka liang ka jong ngi nga kren da kaba shai, kaba ngim shym la don kano kano ka officially resignation sha ka party NPP. Balei? Namar ba ma ngi kiba rung ha ka party NPP baroh 14 ngut, ngi long kum ka dud kaba la shlei. Hynrei don bok pat ïa kaba ka pela ka don ha ka piris. Haba ka shlei na ka pela, ka tuid ha piris. Te barabor ka dud kaba la shlei, ka malai ruh ka la shlei lang. Te ki ju ong ba ka dud kaba la shlei, ka jingbang ka la blad. Te ngim don kano kano ka daw. Te ka dei tang kata hi ïa kaba ka jingshlei jong ka party NPP hapoh Mawthadraishan ka lah ban long ba ka bun palat ka dud lane ka rit than ka pela. Te ki paidbah kin sa bishar ïa kata. Te na ka liang ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta, ar term election MLA, nga la long uwei na ki nongpynjaw mat ïa ki party HSPDP. Ar term election nga ïohi ïa ka jingjaw mat ki nongkyrshan party HSPDP. Nga sngew ba ngin ym lah shuh ban repay da ka ksiar lane da ka spah da ka rupa. Ka dei tang da ka jingkyrshan ba ngin pynjop, ba phi phin kmen lang noh ha ka sngi ñiew vote. Haba ngi ïohi kiwei ki ri ki don ka mynsiem ban ïarap ïa ka ri Ukraine ba kan jop thma, ym don uwei u nong Ukraine u ban rah la maiong ban pyrshah. Dei ne em? Ka party HSPDP ruh mynta lada ka kwah ban jop, haba ki wan kiba wan kyrshan na kiwei ki party kim dei ban ong em, ym long. Namar lada tang ma phi sa 10 sien phin jop, phin ym pat jop ïa ka election lada phi ïaleh tang ma phi. Ngi donkam ïa ka jingïatreilang. Ngi wan ha kane ka rynsan kaba mynta da kaba ngi sngew skhem ba kane ka party kaba la long kaba ar sien kynthih ha ka election, ha kane ka wat kaba lai ngin pynjop don burom. Lada u Bah Hep Shakliar ruh mynta u ong ba ngan ïaleh election tang shi term lane ar term, ngan ym kyrshan. Dei ne em? Ngi donkam ïa ki samla kiba long ka mynta bad ka lawei ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kine ki sngi kiba mynta kaba ngi ïohi, naduh kaba ma ngi ngi la mih noh na ka party UDP, ka jingkhohreh, ka jingkynthoh kaba bun jait. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ong, haba ngi ngi la mih na ka party UDP, ka mut phi la duh ïa ka vote ka jong nga. Kito kiba la mih, kiba la leit vote sha ka party NPP ki ong, ni ngi la thait ban don ha party sing namar rem shi rem. Rem shi rem. Nga ong ma ngi kiba ïaleh pyrshah ngi tip ïa ka daw rem ki sing. Hynrei ngan ym ïathuh hangne. Ïoh ngi sa rem biang. Ar sien election ngi la ïaleh, ngi tip nangno ki sing ki tlot, nangta ngi kynrup. Kumba u myrsiang u tip ba ka blang ka tlot na ryndang, nangta ngi kynrup. Te ma ngi mynta ruh ngi tip ba kaei ka atiar ba ka UDP ka jop election. Ma ngi ngi tip ïa kata. Te ba ym hangne ba ngin ïakren. Namar ïoh ki sa change ïa ka policy. Hynrei mynta ka dei ka por kaba ngin ïalam ba u Bah Hep Shakliar un ïalam Shakliar u lum Mawthadraishan. Ïa ki duk ki suk ki bym ju ïoh skim shuh mynta la 10, 15 snem. Kaba u MLA u jong ngi u la pynkylla long party scheme ïa ka skim jong ki paidbah. Ki briew kiba duk kiba suk, ki briew kiba don da ki ïing skum kim ïoh ïa ka jingïarap. Namar ba kim dei ki nongkyrshan jong ka party UDP. Ïa kane ngi la ju ïakren baroh shi katta ba ngim lah ban peit ïa kaba kum kane ka rukom pyrkhat. Te nga ong, kino kino kiba la bit, kiba la biang, kiba la sngew ba la biang ban don sha Egypt, don sha Egypt. Lada phi sngewthuh mynta ban don sha Egypt ka long ka jinglong mraw. Ki Moses ki la mih mynta ban ïalam, ban mih noh nangto. Kino kino kiba la shah ban beiñ, mih noh. Ngin wan hangne ha ka lympung jong ka party HSPDP ba ngin ïatreilang, ba ngin ym don kata ka jingñiew shiliang lane ka jingleh shiliang. La u long uba bieit uba stad, la ka long uba riewspah lane uba duk, hynrei ka vote la ñiew kumjuh. Kane ka dei ka por kaba ma ngi kum ki nongshong shnong ngim dei shuh ban dang tieng ban dang smiej. Namar ïa ka hok ka jong ngi nga ju ong ba ïa u dohnud u jong ngi um dei ban thep ki briew ha plakut. Ym dei ban ong ban control kiwei ïa ka hok ka jong phi kum ki nongthep vote. Haba ngi kyrshan ngi don la ka jong ka nongrim. Lada ngim kyrshan shuh ruh ngi don la ka jong ka nongrim. Ym dei ba ngi don daw, hynrei ka don la ka jong ka nongrim.